Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 161 snem jong u Woh Kiang Nangbah, ka Khynroo Khyllood Committee KKC ka Seiñraij Jowai, ha ka sngi Thohdieng ka la pynlong da ka jingai snam mon sngewbha hapoh ka Blood Bank ha Panaliar Jowai. Shuwa ban sdang ïa kane ka jingai snam mon sngewbha, la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ba la pynïaid da u Ma Sienmi Lato, uba dei u Chairman ka KKC, bad la ïoh ruh ïa ki kyntien ainguh Blei na u Ma Wansao Dhar. Nalor kata la ïoh ruh ka jingkren na u General Secretary ka Seiñraij u Ma Arwotki Sumer, uba la pynpaw ba kane ka jingai snam mon sngewbha ka dei ka sien kaba lai ba la ïashim bynta shitrhem da ki dkhot ka KKC. Shuh shuh u la ai ruh ka jingïaroh ïa ka komiti halor ka jingmih shakhmat ban pynlong ïa kaba kum kane ka jingai snam mon sngewbha na ka bynta ban ai jingshakri bad ai jingim ïa kiwei pat ki para mynsiem briew kiba don hapdeng ki jingpang jingshitom. Kumjuh na ka liang ka Dr. P Shylla kaba dei ka in charge jong kane ka blood bank, ha ka jingkren ka la ong ba u Woh Kiang Nangbah u la ïaleh ban ïoh laitluid na ki phareng, katba ki dkhot ka KKC ka la ïarap ban pyllait im ïa ki para mynsiem briew na ki jingshitom jingjynjar. Ha kajuh ka por ka la batai bniah ruh halor ki kyndon kiba ïadei bad ka jingai snam mon sngewbha. La pynkut ïa ka jingïalang da ki kyntien ai khublei na u Ma Kamni Paya Chalam. I ka jingïaroh skhiat ïa phi wa da pynman phi da leh phi kane ka kam ko em burom. Kam shi bynta wa pynem burom phi wa rakhe pynem burom phi ïa ka jingtyngkhuh snem ïa ka jingïap ïong u khlawait ïong ka nar ïong i u Woh Kiang Nangbah. Ïa u ong wa u Woh Kiang Nangbah da pyllait ïa u ïa ki jaitbru ïong i na jingbanbeiñ ïong ki nongwei. Bad phi ki voluntary blood donor da wan phi shakhmat wow pyllait ïa jingbanbeiñ ïa ki bru ïong i na ki jot na ki sam. Namar ha ka snam hi skhiat man ka kordor haduh katte katte. Dei wa i blood transfusion, dei wa i snam i ïa u nongpang ïa u kjut ïa u chait smat smat ïoh bor u fight back ïa ki tu ki ïa ki jingpang. Dei wa i snam, dei wa i blood transfusion ïa u nongpang ïa u patient. Ïa u ïoh biang ïa jingim lait na ïap na sa. Kan te sngewthuh i wa ïa jingkordor skhiat ka snam. Bad dei dei sngewthuh i katwan ka kam ka ïong phi ki voluntary blood donor. Ki u i dei snam ïong phi. Wa ïarap ïa u para bru ba ka wi na ki kam ki u khro do ki u khro ni u khro skhiat. Ka snam hi em u chnai ka heiwan heiwan le. Meng thaw u chnai ka snam ta duh ha ka met ïong u bru. Kani ka snam toh ka jingkyrkhu ko ba direct na u Blai. Ka jingkyrkhu na u Blai ïa wi pa wi para bru. Bad sngew suk skhiat wa phi ki voluntary blood donor. Shim phi dei jingkmen wow sam, wow ïa i lang ïa kan ka jingkyrkhu ïong Blai cha kito kiwa donkam snam. Ka te waroh ni i chynrang kynthai le i ïa i snam. Wa da poi 18 snem haduh 60 snem wa ïoh ïa chait ïa ka met ko chait ko khia. Bad nalor nangte ïa i snam ta u em phi ïa ka jingkhia ko 45 kilo chajrong. Bad ka hemoglobin ïong phi ta u poi ko 12.5 milligram per deciliter. Bad nalor nangte na da em man kiwi kiwi la ki criteria ki da pynli phi ïa chait ïa khia ïa thiah ïa dem ïa bam ïa dih phi. Chwa u ïa phi u donate ïa ka snam. Neibhah wa u ïoh i u wa kwah i u i ka snam ko best ko biang tang ha ïa uta u patient. Te u ïoh i ka snam ko biang tang na u patient. Em kam wa tai u donor to u manu u man fit. Wa lait ne kjut wa ka snam ïong u ta u i ko i ka jingïarap ko hatam ïa uta u ta u ïoh i ka snam. Te ka snam u chim ïa tang tum. Hap da test wai, o skhiat waroh na phi da wan phi ni ki chait ko khia. Ki voluntary blood donor to ki donor kiwa ki the best donor. Em li chait ki donor kiwa ong ni without replacement, dang tip i phi wa i dang chim i ki replacement heini. Without replacement donor, wi wan to voluntary blood donor kawa wan phi heini. Bad sa wi wan ong ki professional donor kitu kiwa dais kiwa chim da poisa wa i snam ki wa i jingïarap ki cha ki nongpang. Te wa u donor wa bha tang, u donor wa ïoh i, wa ïoh, uba ïoh ïasnam uba bha tam to u voluntary donor. Namar u voluntary donor nong u to u bru uba em skhem u mynsiem u ïap u ïarap ïa ki bru. U sngap fit ïa u ïa lade u wan tur khmat u ïarap ïa kita kiba em kam snam. Donors kiba man ka por ïoh kam ki juh ba ki khynroo ki wan lade ki donate ïa i snam lei mynta ki wan. Te ha kane ka por sngewkmen u ong da ka dei sngew ïa u khynroo doh katta katta ïa ka komiti ïong ka khynroo khyllut ïong ka Seiñ Raij Jowai ïa ka jinglai luti ko ka sienjam ko le ka wa chim ka kane ka yukit ka wa khia nei bynta i wa pteng ïa jingim ïong ki bitwan dei wa pynman ki kane program wa donate ki ïa i snam nei bynta i bit i biang nei bynta i jingem kam ïong ki wa chitom ki wa saja ki wa tukhuh ïa ki jingeh. Aw jan man ka minit man ka kynta ha kane ka pyrthai ïong i. Te hei to kane ka program sngewkmen u ong wa nei liang ka khynroo khyllut komiti pyntesbah lang ko ïa kane ka program kam ka dak wa sa kynmoi ïa u khlawait ïong ka ri Pnar u Woh Kiang Nangbah wa da pynshah dor dang ha u Dei Pasi nei bynta ïa u leit luid ka ri ka mia ïong nga ïong phi. Mynstep ka 30 tarik to ka sngi khlad ka sngi ïap ïong u. Hynrei ka khynroo khyllut komiti chim ko ka sienjam man ka wi tuwan ka wa ka wan donate ka ïa i snam ïa u pteng ko ïa i jingim ïong ki bru ki em ha pyrdi shitom i saja. Te ïa ka jingïaroh ïa ka khynroo khyllut komiti kamjooh la ki members ki ïong ka ïa ka jinglai luti bi nei bynta ïa u chakri ïa ki paidbah bad ïa u kordor tam ïa u chakri bi ïa i mynsiem ïa u em ïa u tukhuh i chitom i saja na ki por cha ki por. Te hei to mynne ka sngi nga nei liang nga kin bok kin rwiang ïa ka komiti u nang ïeng tia chakhmat kam kine ki bynta ki wa em kam tam ki wa theh bi ki jingïarap lane u kyrchan bi ïa ki imlang sahlang ka ïong i ko ong tre ki rot kat kam ki hukum ïong u u im ïa sla pyrthai u kamai hok u leh ïa u bha ne u bha tam ïa u ïa kyrchan para bru. Dep ne te ïa u ïoh ani ïa bha i miat ïa u im suk im sa ni hei ni ha pyrthai chong sa.